Te saisin part Paralok ha kene ke video ngan ai ki jimentip na ki kam lapnai da ka SCEP Meghalaya namta ki post jong ki development manager te sampai ya kene ke video haduh banda code bapniu ya ki jingtip ba kham bñiah ba Paralok lada video iba dang thamai ha kene ke channel sengawa nai like ya kene ke video bat ban share saki Paralok ki jong phi bat kumjuru ban subscribe ya kene ka channel. Ka Meghalaya Basin Development Authority ka khod application ye phi namta kini ki post jong ki development manager position namta ka office jong ka development commissioner jong ka state capability enhancement project SCEP bat kalastat ban sumit ya ki application form ko jong phi kadai haduh ka arpniu trik Januari arjar arpus sau te namta kini ki post jong ki development manager ki nombor ki post ki belat ke tentang ka wei bat kajaka posting kadai ha Shillong bat ha karta ka phila na apply kadai ha karta ka bakhat pra haduh sau sansnem karta bat namta ka jing siu ompat tiap bat namta ki keran pule ki shim me ki bela pendap ya ka bachelor lane master degree ha ki relevant field kum ki public administration public health education development studies economic management bat kiwi ki related field bat pidiru pandon ya ka experience ka bahasa usnem jong ki relevant work experience bat sisnem ka working experience ha ki government ane government agency bat pidiru bandon ya ki skill ane attribution kum ki strong listening bat writing communication skill bat namta ka application fees nil omdon bat namta ka selection process kadai lengba ka writing test technical test bat personal interview bat ha ka writing test ki subject ki long ki subject mata knowledge general knowledge listening bat English bat ya ka writing test bat ka personal interview kin penlong tangha Shillong te kumno philap na apply namta ka SCEP Meghalaya Recruitment ajar sau namta kini ki post jong ki development manager vacancy te Paralok ada pidon kamon bat ka keran pule philap na apply online bat kaling man apply ngalabu a description jong kaneka video te Paralok ha kaneka video tang kini jiben tiap bat lada pidon kano kapat ka ba phim pat shai bha sengawa ban comment ha kaneka video Khublei shibun.